Wat la u Myntri Rangbah Conrad K Sangma u la ong tang shu leit sha Delhi un ïakren bad ka sorkar India halor ka mat pynbeit khappud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Pynban kan don shuwa ka jingïakynduh bad u Myntri Rangbah ka jylla Assam Himanta Biswa ha ka 29 tarik Kyllalyngkot 2022 ha Guwahati. Haba ïakren ha ki nongthoh ki mat hadien ka jingïalang ki kynhun myntri ka sorkar jylla ha ka sngi Thohdieng u la ong ba ka jingïalang ka la ïakren sani ïa ki mat kiba thymmai kiba ïadei bad ka kam khappud. Conrad u la ong ba ma u lem bad u Myntri Rangbah ka Assam kin her sha Delhi tang shu don ka jingkhot da u Amit Shah, Myntri ka kam pohïing ka sorkar India, ban ïakren ïa kane ka mat ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng kine ki ar jylla. And I will also be discussing this once I go to Delhi for discussion on the border issue. And we will be meeting the Assam Chief Minister tomorrow evening at about 4:30, 5 o'clock in Guwahati. And we're hopeful that once that meeting is over, we should be able to come to a final conclusion on these first six locations that we are trying to resolve.